Ki artylli ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka seng KSU na ka Northern Border Area ryngkat bad ka seng HNYF Northern Region, mynta ka sngi ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingeh jong ki paidbah jong kane ka thaiñ, khamtam kiba don ha ka shnong Pahamawleiñ 20 Mer, ha kaba ka jingbuh jong ki bor shnong bad ki bor district ha kaba ïadei bad ki kyndon kiba ki paidbah ki dei ban bud ban ïada na ka jingpang COVID-19. Kata ka long ba la shah ban plie ïa ki dukan marbam tang haduh ka por 4 baje janmiet, katba ki nongbylla kiba donkam ban thied marbam ki wan na ki jaka bylla ha ka por 5 baje bad san shiteng janmiet. Bad kim ïoh shuh ban thied ïa ki marbam jong ki ba kin bam mynmiet bad la ki khun ki kti. Kine ki nongïalam jong ki seng bhalang kiba kynthup ïa u samla Prince Liang uba dei u secretary jong ka seng KSU na ka Northern Border Area, ryngkat bad u samla Paul Wahlang uba dei u dkhot jong ka seng HNYF na ka Northern Region, ki la mih ban kren halor kane ka jingeh, bad ruh ha kajuh ka por ki la kyntu ïa ki bor shnong bad ki bor district ban peit bha bad ba ym dei ban pyrkhing than tang ïa ki briew shnong lajong, hynrei ki dei ban pyrkhing ruh ïa ki nongtrei jong ka NHAI kiba trei hapoh ka Toll Gate Plaza kaba don ha kane ka shnong 20 Mer. Namar kine ki nongtrei man ka por ki leit ki wan sha Guwahati bad kam ju don ka jingpyrkhing na ki bor district. Kane ka pynlong ïa ki khun samla jong katei ka shnong kiba trei ha katei ka jaka ba kam don ka jingshong shngaiñ, namar ïoh ka don ka jingïabit jingpang na kitei kiba rung ki mih na kiwei pat ki jylla. Ma hari kali ma, da jang ni wan tiar ki, wan tung ki, wan rai ngun ka. Ngi dap sha da ka jingsngewsih ha kaba ïadei bad ki nongïalam shnong, kumjuh ruh ki bor district, bor sorkar, kiba la maham tyngeh ban khang noh ïa ki dukan dukdoh naduh ka 4 baje. Hynrei ngi pynpaw ba ha kine ki thaiñ jong ngi kiba bun ki dei ki nongbylla sngi. Ka jingwai bylla sngi ka jong ki ka long naduh 5 haduh san shiteng ei ei. Katba ki la wan phai na ka jaka bylla bapli, kim ju ïoh shuh wat ban thied khaw thied jhur. Te ha kaba ïadei bad kane ngi pynpaw ka jingsngewsih, ki sngewbha ban pyrkhat lem ïa u duk u suk kup shiliang sem shiliang, ba kim dei ban shah thngan, hynrei ki dei ban ïoh ban thied ïa u khaw jhur jong ki, ba kin pyndah baroh ha ïing ha sem ïa ki khun ki kti jong ki. Kaba ar ka long, ngi buh ka jingkyrpad ha khmat ki nongïalam shnong, ha khmat ki bor pynïaid district, kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ka police department, Byrnihat outpost khamtam, kyrpad ba phin sngewbha ban da peit pyrkhing lem ha kaba ïadei bad kine ki trok kiba parking hangne ha area jong ka toll gate. Kumjuh ruh ki bor shnong, ki nongïalam shnong, ki dei ban pyrkhing lang ïa kine ki driver trok kiba rung ba mih, kiba parking lane kiba leit eit leit jung, lane kiba leit shabar, lane kiba leit dih shai dih dud ha dukan dukdoh, dei ban pyrkhing kum ïa kita kiei kiei baroh. Namar lada ym bakla, ki executive member jong ka shnong ki don haduh 15 16 ngut. Te ki la dei kine kita ki volunteers jong ka shnong ba kin peit pyrkhing bad ba kin peit ruh ïa ki duk ki suk, ba kin ïarap ruh ïa u kup shiliang sem shiliang. Te nangta kaba lai pat, ngi sngew ban kyrpad ïa ki bor ding elektrik. Haba kum ha kane ka por lockdown mynta, kiba bun ki para ki pyrsa jong ngi kiba hap ban pule online ïa ki classes ki jong ki. Katba ngi hangne hapoh area 20 Mer ngim ju da ïoh thikna ïa ki bor ding elektrik. Ïa kine ngi kyrpad ruh ïa ki bor pynïaid district, ïa ki bor MePDCL, kumjuh ruh ïa u MLA ba don burom jong ngi, Bah Mayralborn Syiem, ba un shim khia halor kane ban pynbiang ïa ki bor ding elektrik, khnang ba kan ym thut ïa kiwei pat ki para pyrsa jong ngi kiba dei khynnah skul khynnah pule, khamtam hapoh ka lockdown mynta kaba dei ka jingpule online. Te kiba bun ruh ki khynnah shnong jong ngi ki ju wan ud sha ngi kum ki seng bhalang, ki ju wan ud sha ngi ha kaba ïadei bad ki bor ding elektrik. Kumta na ka liang jong ngi ngi buh ka jingkyrpad ha ki nongïalam kiba kham halor, kum ki minister, la ka long ka ban pynsngew pynsngap shaduh u chief minister ruh, ngi hap ban pynsngew pynsngap ïa ka jingeh jong u duk u suk jong kane ka thaiñ 23 tylli ki shnong jong ngi. To na ka liang jong ngi ka HNF jong ka Northern Region, Ri Bhoi District, te ngi buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar Ym dei ban pyrkhing palat ïa ngi nongshong shnong. Hap peit pat ïa kine ki briew kiba nabar, ki trok. Kum kine ki trok kiba wan ki deibar, kiba wan dei shabar kulmar, kiba wan pynsijat kulmar. Sa kawei ruh kine ki jong NHAI, dkhar kiba leit, man ka sngi kiba leit kiba wan. Te ngi buh jingkyrpad ïa ki ruh dei ban pyrkhing. Namar ba khamtam ba na ka liang jong ngi kum ki nongïalam seng bhalang. Te ngi peit hapoh shnong jong ngi namar ba kiba duk kiba suk suda. Ki trei 4 baje, ki wan 5 baje, katba ki wan kim ïoh bat ïa u khaw lehse u jhur u jhap pynthied. Te kata ka dei ka jingpynpaw kaba sngewsih ka jong ngi. Te ngi kyrpad ruh ïa ka bor shnong ba phi dei ban peit bha na ka imlang sahlang. Phi dei ban peit bha na bynta ka bha ka miat hapoh shnong thaw. Ngi kwah ïa kata, ngi dawa lada na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka aiñ, na ka liang jong ka shnong lada kim lah lei, te ngin sa peit pat da kawei pat ka lynti ka jong ngi kum ka seng. Te ha kajuh ka por nga kyrpad ïa ki bor pulit jong ka Byrnihat Police Outpost, ïa ka DC jong ka Ri Bhoi, ïa ka Health Department, nga kyrpad ïa baroh kiba dei peit. Te ka mut phi dei ban peit lang haba ïadei bad kane ka Toll Plaza namar ba kiba leit kiba wan man ka sngi sha Guwahati, phi dei ban check ïa ki. Lada phim check, te ngim tip ki don Covid ne kim don. Lada ïa nga la ngin long kumba ba ki wanrah jingpang ïa ngi. Tang kata.